Ka Jingwan Phai jong gidekhot jong ka Nyautrap National Liberation Council HNLC kan wanra ya ka Jingsong Suk bat song shangan ya ka jala brokaway ya ka nila yathu da UMLA jong ka Maukrwat constituency uba renekton lingdo tangkhar menta ka sngi khat khandai tarik unailur ha ka jingya kendu bat kilat thai khubor uni UMLA ulong ba udan ka jingkerman ba ka jingya kran na pedang ka sarkar bat ka seng HNLC kan long shisha ka bajom Uloong bahkan long kejing kemen ke bakrau, lara kini kita khot keseng HNLC kiyo banwan pai no, shela ki jong ki yang kisem, bat bankin sedang no kejing im ke batemai, ringkat bat ki bahaya ngasem jongkin. Ngakwa rubah kandan no kejing, ya sutu jingmut, hakaba ini kisamla jongi, kinwan pai no, bat bangin yatre no overcrow, na wish yaki all the best, ba kinyo yaki successful thing in the life hakaba kindon berkebahagiaan di bahasam hakaba kandon kejing bahag kejingnya di state hakaba kandon kata safety security hakaba state baru away hakaba kini kin hun king atiat kinwan paino tenga kerman bakal kejikran yang sokar barka agency kalau kita job kana kuat unta barka kata pengisian kian apa orang yang ikni deti bunyi kejing bahag hakajing kran mereka agency berasal